Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka seng HYC Nongthliew Circle ha ka 9 tarik bnai Jymmang 2020 ka la hiar sha ka shnong Nongrang Laitartet, ka shnong kaba don ha West Khasi Hills, bad ka dei ruh ka shnong kaba haduh mynta dang don tang arngut kiba la pyndep ïa ka jingpule ha ka klas 10, bad ki kmie ki kpa ha kane ka shnong ruh ki pyndap ïa ka ïing ka sem bad ki bsa ïa la ki khun ki kti tang da kaba ri jingri bad ka rep ka riang. U President jong kane ka seng, u samla Joplang Kharnaior, u la ïathuh ba kane ka dei ka sien kaba hynñiew ba ka seng ka la leit sha kylleng ki jaka ka Ri Lum Khasi ban ai jingïarap ïa ki paidbah kiba donkam ïa ki lad jingïarap ba kyrkieh. Na ka liang jong ki nongïalam shnong ki la pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka HYC Nongthliew Circle kaba la leh ïa kane ka kam kaba bha bad ki la ai mynsiem shuh shuh ba kin dup lah ban nang trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang. U khiew, ka knup, ka wait mo, ki don baroh. Ym trei kam sorkar imat, tang wei ne arngut, lada ngam bakla nga ïoh jingtip. Ne tip ïoh don ruh baroh ki thliew ïing ym trei kam sorkar. Pat don em? Te tang wei ne arngut u don. Te imat men pass matric ruh, ba pass tang klas 10, u don tang arngut ne laingut eh. Te ngi peit ïa kine ki sordar baroh ka area Nongthliew, ngi kane ka shnong Nongrang ka long kaba sahteng haduh katta. Nga ïohsngew ruh na u sordar Sumat ba wat da u khun ba ap blang ba sharai blang sharai masi ruh u la bsa jia ïa ka kmie. Ne ba ka kmie kam lah shuh ban bsa jia ïa ki khun ba la bun ki khun. In thah skur ruh hapdeng ka jingduk kim lah. To ym lei lei U Blei nang kyrkhu ïa phi ba phin nang lah ban leh bha shuh shuh lane ban hikai ïa ki khun ba kin leit skul. Te nga shu ïathuh ïa phi khyndiat ba ka seng ha ka sien kaba hynñiew ka la kner ïa kine ki jingïarap, ym dei tang ïa ka shnong jong phi. Naduh kane Nongthliew baroh, naduh ka Nongthliew Langkyrdeng, Dusaw, Kyrba Wah, Nongthliew Sharum, Kynsew, Mawiong, Tyltyl, ka Umthlong, naduh katei ka Laidiang, Lumlahsaw, Kharthangmaw bad kiwei kiwei shnong nonglymput shatei shawiah baroh. Ngi la kner ïa kine ki jingïarap. Ym dei tang kata, wat shabar jong kane ka area Nongthliew ruh ka la poi haduh sha Krang, ka Lumei, haduh sha Lyngkhoi, haduh sha Kynroh, sha kiwei ki thaiñ ruh. Namar ngi ka seng ngi don kata kawei ka nongrim kaba ngi ong, ngin peit pyrman na ka bynta ka jaitbynriew u Khasi Khraw ka jong ngi. Ym dei ba ngi peit tang ha shnong Umthlong, ym dei ba ngi peit tang kane shnong Nongthliew. Ngi peit lut ïa kine ki jaitbynriew Khasi jong ngi. Lada ki don sha ki border area ruh, lada don kiba ïap thngan, sngewbha ban phone sha ngi, ngi lah ban leit ban ai jingïarap ïa ki. Namar ba ha kum kane ka sorkar India ka la pynjlan sa pynjlan ïa kane ka shong ïing kaba ong mo, kata ka lockdown. Te nga tharai bun na phi ki nongrep tang ban mih sha surok ban leit rep ruh khamtam tu ka lockdown ban kong lei ym long ban mih. Mynta ka la kham duna kata ka jingpang, na ka 12 ngut ïap iwei ha Meghalaya, im 11, la nang koit khyndai ngut imat ba don jingpang sa tang iwei ne arngut ita. Te ka la extend noh khyndiat ban ailad noh ïa ki nongrep ba kin leit rep sha lum sha wah, ba kin leit thung ïa ki jhul ne ïa u kba mat kiwei kiwei. Te wat nym kheiñ sting ïa kane ka lockdown. Lada ngam tharai kane mynta shi snem thik, wat da ka ri bapher bapher ba khlaiñ bor ka ong ba une dawai lah ban ïoh hadien da kut jong une u snem. Ki briew kiba la pass matric na kane ka shnong, ka jubab kaba mih ka long tang arngut, ta ruh dei riew kynthei. Kane ka pynlong kaei kaei ïa nga kaba ngan wan ïuh kjat hangne shnong ka jong phi lyngba une u synñiang. Ka long ba nga sngewthuh naduh ka por kaba sdang ban seng ïa ka HYC, dei kane hi ka shnong kaba nga ïohi 100% dei ki briew kiba dang im ha kajuh ka level, kata ka dei BPL list. Wat la kim don ha ka list sorkar, hynrei ki don ha ka list jong ka HYC ba ki dei kiba duk bad ki dei kiba kyrduh. Bad mynta lei lyngba kane ka lockdown ngi i ba ym shym la ktah tang iwei ne arngut, hynrei haba la ïap thngan, la ïap thngan lut da u shnong. Te dei lyngba kine kiei kiei baroh ba ngi shim ïa kane ka sienjam dei lyngba ka jingpyrkhat janai da ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council, Nongthymmai Circle, ki Krang Unit bad ka Nongliput Unit. Nangta shuh shuh nga kwah ban ong ha phi, kane ka jingsahdien ha kane ka shnong ka jong phi, wat ong ba ngin ïai long kajuh shi kajuh, hynrei ha u briew u don ka thong, kata ka dei ban kiew shaphrang. Man la u briew u don ka thong ban kiew shaphrang. Dei halor kata ka nongrim kaba don kiba ong ba sngew lehraiñ ban mih sha ka pyrthei ban ïathuh ba nga u dei u BPL list lane uta u briew uba duk uba donkam ïa kata ka jingïarap. Don na ki longkmie kiba sngew lehraiñ ban ud lada u khaw um don ha ïing. Kane ka pynlong ïa nga ban ong ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba don burom don akor bad kam ju leit kulmar lada u khaw um shym la lut ha ïing. Haduh ba kin da ïap thngan kin sa leit ban kyrpad nangno re nangno. Te kumta haba ka HYC ka ïohsngew ïa kata ka grassroot level lane kata ka jinglong paka ban naduh tynrai, ka pynlong ïa ka HYC ban wan ha kane ka shnong jong phi ban leh ei ei shuwa ba ka por kan dei. Lyngba kane ka lockdown 40 snem kynthih ngi la ïaid lynti, ngi sngewthuh ba ngi la ha ka sien kaba nyngkong nga ong ïa u sordar shnong, sngewbha jied ma phi, khamtam kum u nongsynshar phi tip hangno ka longïing kaba kham tlot ha ka ïoh ka kot. Nga kham phah jied kyrpang eh da i khon swet. Nga kham phah jied kyrpang eh da kito ki longïing kiba shah ktah jubor ha kane ka lockdown.